Kakenhuan kino hikai jong skul ba nehu hapo kalama jong Northeastern Hill University Teachers Association. Hakakat sau terik urisau arhajar arpusan kila penlong ya kejing yaki akamat ke office terekam Vice Chancellor u Professor PS Shukla ban penpau kejing persya halor kejing bam buram jong u iki kendon an jong ke skul ba bat persya ki kambam sap jong u. Habakran kila patai kubor na kaliang presiden kanehu ta u Professor Lakon Kama. Ulitu bu Vice Chancellor uklamwan terekam lajan dap sisnem dari ubam tek-tek ya ketulap klam salia. Wat hadian boleh syimsyuti di benai bat ulapan bena baulawan trainer Delhi. Profesor Lakon Kama ulapan pauru bu Vice Chancellor Umju Shah Satya yagi Pro Vice Chancellor ban pentulun nigi kam. Dari ulah hukum na syabar ke skul ba ban lehi ki kam baro. Kabelong kejing penjaklia ya kejing penyat kam ke skul ba. Ulang ru bagani kejing le jong Profesor Shukla kalong ke kambam sap ke pasir kai. Bat ka ba penihar kerdan ya ke skul ba kabla hiar jur ha ka ranking jong ka katkum ka National Institutional Ranking Framework hapo kejing alam jong u. Shushu ulapan pau kejing persya ke bajur lor kejing dan kejing edai kebajan unu Vice Chancellor bat ke company MTDC ke ban Impal. Ya bon ki kam la IT ya ke company Omi ke ban ke jela ke belong ru kalat pun yok ban bamsap. Na kaliang ke nehuta kala syam karai bandaj ke nong ba Delhi bandaj uan ha ketenat pulih putih ke sarkar pedang halor kini ki kam bamsap bat ke jing pentron yi kendon an jong ke skol ba. Kani huta bat ki wegi senjok kum ke Northeastern Hill University Students Union bat ke Northeastern Hill University Non-Teaching Staff Association kidawa bade ban weng no yu kum u Vice Chancellor jong ke skol ba. Executive Council namar ngiui baki kambi anki babon bolale ni nakaliang kan nehuta ngiladap dawa namar bon baki eki mat bangi hapshim khyabha namar pi ka EC ka de ka highest executive body to ka ba bansanshar kan nihu ka EC ka de ka body ka bakungsan ba hanrai ngiui ba lana umyo ban penlong ya ka EC hangne ban chair do PVC let's say PVC turalane PVC Shillong tamut ki kam jongi kila sakun lot kawan ningkong kade ka confirmation jongi niki no hikai ki balawan la jon matala arsenal ki kam yo confirmation number bapat long ka isi kumjo don ki promotion bala ada black man hakane tang kindian ngot dang bun ki promotion ban wan ada kam long ka isi meeting tamut kim yo ban yo ya kata ka promotion jongi lene kata ka jingki kerdan jongi hapo ka kam hikai kabalai long ki babon baki ki mat ba uniu Shukla lingba ka jing don jong ushabar ka nihu i kumba udon bet ka jing ya trailang bat kane ka Manipur Tribal Development Corporation Imphal ba kini ki kam shna jing shna hapo ka tura campus uyele ban yai ya ka executive council uyele ban yai ya ka building committee but umud ban ai instruction be satai ba kinya sakmat ya kane ka kam pin kan mau ya kane ka kam hapo ka tura ban shna ki jing shna khandai pu ar point life way klor kade ka project bayo naga Ministry of Minority Affairs Government of India hanrai kata ka project kumno lingba ka MOU bala sign bat ka nihu u ai be ya kane ka MTDC Imphal kane ka MTDC Imphal pade ka pen trekam ya kane ka project lane ka mud ban pen trekam hanrai ngiu iba lada kamdon ka jing rai na ka executive council lada kamdon ka approval na po ka executive council kimla ban pen trekam hanrai Shukla lingba ka PBC tura nangtai ai instruction ba ka kam debenya besakmat kapni ba ki ya ka executive council namar kam tam bangi lingo belai kene ka MTDC namar ka jo ka kam hapo ka nihu tura ne Shillong borosi kata shoban wan u Professor Shukla ka lebe ka campus development department jongi ka CDD department namangi don ka engineering don university engineer jinsa deba ayaki kilaban ai ka tender kilaban shimya ka tender kilaban jet we bakam duna ya ka jing bo ki tender nang ta kilaban aya ka kam hanre u ya like knang ya ka CDD nehu u aya ka MTTC namar MTTC ru ka jo kan shim MTTC Imphal kan shim ya ka ne kan ay tendering nang ta kan le tender nang ta kan ay ki breu ki ba le se job ya ka ta ka tender ban bam pisan lingba kini ki project ban pentrekam umde tangkane bat kani ka project badang pan pisan na po kay di dang pasna ka DPR bakin pan pisan na po NEC ru kande bet di folklore na te pansna ka cluster classroom bat ka examination block kumjo ya ka MTDC Imphal u ai masna ka DPR bele ai ya ka CDD jongi masna ka DPR nama ka CDD jongi kadi ka bala trem masna ka DPR ki project ban pentrekam po kan niu Shillong ne turane sipo wajar ti ka pa jongi hanrai u ya nak kenang namar utip ba
ka MTDC kamdon jing ede bakan nihu la shai kamdon kam ban ajing khanya no eno rai ka CDD jongi ka de ka tanat jongi le se kamnut ban le kam bian namar la shai ka ajing khanya po nihu kam tam mangi ki no kya sang jongi no ka la ne ki sang jongi student ni la ban li wajing tip la ban pe ki ka kam sniu bagi la le hantel la ne no kam bam pisab bagi la le hantel rai ujit khana ka MTDC namar MTDC kamdon jing ede bagi halor kini ki mat bat don su ki mat ki barit bari hanre amde ek ba kongsan hanre kaba ngishim ki ngisusi ba lingba ka jingya kranjongi bat ka ministry jisha ka university kala de banya jai hanre kam ya jai tang namenta ka jing tuklar jong shukla tagadau kini ki kam ban penroy hapo kan ni huru la sakul pe hapo silong pinung yui ka pisar ngila syakate ki jing yo hapo ki department yo ka research ngim ka pisang ngim don ban le conference ka pisang ngim don hanre uniu bre utuklar be na jingai namar ukwa hi ban penhiar susu ka university takadang ngi dawa be ba ude ban i sendon hanre bre ude namar wa kham reban snap lese umpa namar lese don ka pisa sikit hangne ban kamai lese umka ban i kan ni hu lingba kini ki project bangala oi phe kade la kane ke phapo arlak ne ka khnai po r point laiwe le kane ke ban wan mantana ka NEC lese don be ka jing thmu ban sna pisa takara umka ban i kane ke shuki hanre lingba ka jing don jong hangte wala bo umdon hang ne po ka office ka pentuko e ka terekam jungi kuma university namar PBC hapo Shillong ba shong ha ka shuki umla bale e namar uang bai nang tai ba memde banle kamne umde banle tai u la long ba usupun khanglat bai namar kat kum ka an la don armut ki provisi uta balong senior provisi de ban le ka kam jong visi